Tong ini pe ikat tu kan ni ki benta ki bagi nak ban kejit nak ni kan khot ko shi pho. Ka ban ning kong na ka benta ban shngan kari bat kajat ben riu le jong. Ya kini kirayot en le da ki jing le ki bari ki ba ki rayot kinum la ya ka ban sung thu. Ba kini ki jat ben riu ki balong kinong sin syar. Kin pendan kam da kilat baro ban penjam knap ya kini ki khun Israel ki bawan syong shipor ban mat ya kajing bah jong kari Egypt kata kalong ka baning kong ka bangila banyu i ka baar pa de lada upharu don kajing kwa ya ki khun Israel bakin mi no na kari Egypt te kajing kli ka ba mi kalong da kumno enle wat habatmu ban penduna ya kajing bun pa jong ki khun Israel ban penduk naki ya kata kajing snow bam long trais nong hapo jongka ri Egypt na marhang ni kan wat kini ki pateng ki bakam hadin jongki khun Israel ki laka kari Goshen laki sunguthu biang-biang baki hap ani pai sya kari kanan Henry habaki he kisan kari Egypt indon bekin diat ibenta jongki hi bakin don ke jik su it ya kari Egypt ani ngila ban ong kani ke jik it ke jongki kum ki trais nong ya kani ke jaka ka baki layo ya ka ban syong ban sa di don lenti mo pedeng jong ke jing syong lang kumta pedeng jong kini ki jat bedri ki be pher pa en omla ban penrung ya kani ke jing punya pher para maki bat bon wanra ya ka jing suk ke jing parliament sim ya ka bakum kata ke jing kelite ngin omla ya ka ban yo ka jubab ko masyai na marhang ni hi kladon lupa kani ke jing pen ya pher jing mon apne ki nong Egypt bat ki khun Israel nang tapak de ladai phangai pat snakoi kaliang ninyo i hang ni bakani ka jing ong ka jong pharu ngin kham le sian pat ki kalong ka jing ya wer ban om wanra ya ka jing ya shut ka ban ya pen ibor pada kirayot bat kini ki traditional itu kentien ngin kami le sian mo banom penyisut kan to hakabai dei bat kani ya kekerdan jongki khun Israel kum kirayot uni usiem ubat mai pharu ulade pendam yaki na katu ko khot ko prai ka bala om shim le itho yu Joseph la pendam yaki history ke jongki haka jingken mau jongki nong Egypt la ka long kataru yaki khun Israel katu ka jingyo burom na kitu ki pateng ki blale menta ka jakno bat ka kiu ka ni kekerdan haki ya ka ba kim la shu ya ka ban like na ka tu kerdan ka ba nyau ben ki kum kirayot ani kum kimrau to ka jing long kum kimrau ngin sai i kham hadin ndrei menta ki dang long shwa tang kum kirayot ki bon sa shipor haka ri Egypt di namarba uparo bat kinong Egypt ki don haka bor mila ban ong da ka kentin ka basyai ba ka ei ka bekitemu gila bat pendep ya kata kat kum ba kiskobit maki tenrei ha baki le ya kani ka jingtmu kum ba upharu ai jingbon ka long be da kalenti ka ba sop sop nang ba ki dikirayot kin num su thu ya kata ka benta to tang hadu on tu shwa to pidan e ban ong em nga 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 Sudan men ong tong ni gini kentin ya ngin kham ya le sian bat ki kini gidi gisrenjuk kentin ki baya thu yang ni ya ka san perkhat arsap
kejong upharo kum unong yalam dan kum nong pensyar ban nyot yaki kun Israel hakata karukom bakini ki kun Israel kin numpoi berkat bakinum snutho kani kejing plan kejong ki kade kejing plan kebolong persya ya ka ke bagi kun Israel gimat ha kejing kerku ke bagi mat bagi opedian kinang roy bagi nang klan bor dan ini ke plan kebolong persya ya kata Bat kini gibenta jong negeri khot ge suru hawakan mi ke tma kamut kade ke jing pej bet sakalawai ba pada kami ke tma kini ki Israel kin long Persia iki namot ke Egypt kan poi bakut Oh, ilong lagi kai nak kata liam nak jing ong ke jong haru kan poi syata himo nomor ba kum unong syari berkat pe yo kadon ke jiken ria ke jing kersian ha kapur ke bawan ka ma ti nak ni ke dekat ke sipo ngila ban ong baki kun Israel hi wat ha baki don ha ka ri Egypt kim juk berkat menu ban poi syadu syupun ban kini ya ka bor syar nada kata kan jendela rung aki akapor bu Joseph yo ya ka bor ku unang syar ke Egypt un jendela le bor sikat daya kila klet no yo tu benta ka baki jingle ki jung Joseph ki pen roy ba ki pen bah ya ka yeng ke jung pharo ba de kari Egypt hi barok wei ti ngamar baki mdon kani ke jingbut ya ka ban kini ya ka bor syar Benta hang ni pat kum kirayot ki kelalong no ki lanot ki ban hap ban sya ya ka jing le ben ka ban sami hadin hebut ding ba jong kanika jing ya keren tingila ban ong kelum kumni ka jing keren ka jong uni upharo hakini ki ngila ban ong kirang ba sinsyar dan ki riurang ba jong ki nong Egypt baro ka daitang ka jing antan bar ka jing tharai ka bakar soy na ka jing kmi ka jong u shimet hi kum unong sinsyar ti ka bakum kani bun sin hi ka jubu ya ka jing mensau namar kanu ka bam don ka jing pensabut ka baskem pat ka basyukren da ka bami na ka jing tharai kala ban penget ki babun ki ba jendong ka jing mut jing berkat bat ki bam don ka jing mut ka ba kila ban puson ni ki kentin ti ki bakum kita ti ka bu jing mensau ya ka dei namar lum da don hi ka jing long rang ba ka bai perkat kum kini ki ba pun kersoi kum kini ki jing mut ba pun kersoi ka ni ki jing so phiar kan bu jing e wat ka bo sun syaru hadin habut ni hang ni namar ba kini ki ba snap yu pharu kim penchong nia ya ka nia ka ba u sei i kumba ka jing ai jing bot ka jong u ku usim dan ni kum u pharu ban pensitom yakini ki kon Israel ni ban asian na ka jing dei bat ki i kumba ki long ki so ki basiam yaki baki kin pen kinle ikna ki benta baro na kam ban pensitom yaki kon Israel ni kani hi barobor hi ka bakum kani kar komperkan lada karung hangno hi kabu jing e bai yak emlang kasalat itu atang hadu untu syah tu dekat ke basip kau mo dan ia pada benar-benar kalau macam tu ni kami ya ni sukat wei